Nongra Presbyterian Secondary School hakasi thodieng ka apnre to ignaitung 8000 aksakal play padai ka jingra ke dap shi spa snem jongkani ka school ya ka blaseng house snem ka khandai spa apusan hakani ka jing play kling ko dap shi spa snem kani ka school la wan bandan lang uba penyat sing CM MDC ka than ubadai atar UCM ka KJDC kompiti jirwa ibadai headmistress Reverend Badan Lingdo ki pastor ki teman basan ki nong ket kam ka Jayau district ki nong ikai barem bat bathamai ki kena school bat ki basha khat snubha shwaban penher kalama bat ban play umat sakan mau na kalyang MDC ubadei ru UCM ka KHDC ulong ba kani ka school kam mentoy tang ha ki long yeng ki ba na kani ka shnong henry ka ai ru ka jingnang jing start ya ki wei pat ki basa mar kha pat ka shnong nongra bat kum ka school ka bala ai ya ka jing shakri ka ba shi spa snem kam dei ban klet iki long shwa man shwa ki bawan rai kani ka school na ka benta ki heb barin shu loong ba commission ka long le no ai klam ka jingyo i ya ka bala shai kumnu ban kanti we ki heb ki barin bat ka ai ka jingyo i jingai jong kani ka school ka long ka jingmen toy na ka benta baro ki bawan ban yo e ka jingnang jing start na kani ka school na kalyang UCM ulapen bana ba na kalyang umentri rang ba ka jila an IT ka work order ban pen bahaya kani ka school limba ka Chief Minister Special Development Fund bat na kalyang ka District Council kan no sinyang shipo lang sya kani ka school din balayo kan play ketika lama penher ketika lama jong school dengan penbana ketika centenary celebration kebasan mata kesni la play basic dengan yo kan place nan diperda jumi ma sa jingkema abd kenika centenary celebration centenary Nongra Presbyterian Secondary School centenary celebration inaugurated by Shri Pinat CCM MDC Honorable Chief Executive Member Khasiam Sattubas District Council on the 26th July 2024 in the presence of Tunan Basan J. Soklet, Chairman Jayau District, Tunan Basan B. Rodchong, Secretary Jayau District, Reverend MBS Basan, Chairman Education Committee Jayau District, Tunan Basan F.J. Myron, Secretary Education Committee Jayau District, members of the Education Committee Jayau District. Ketika sengi ngayo bandan ha ketika compound jong ketika yin school ke bakmai ladang ngambak kelala sisnam tam imat ngayo banwan banyu kejat lengkap bagi teman besan AS Khasano bat itu besan JF Myrom bat I pastor ban pek ya kenika cakah hang ni hak bas sedang bante kenika yin school bat ngaso ban penpau bangadap syad dak jingkeman bakrau ban yi bakakam kelaya stat baklaya chakmat hadu kata-kata ban penso ni kapol ba ke ka shis pasnem kebla lek kebla ya chakmat kan long ini kum ka the education committee kan penlong kum ya ka managing committee leni ka balang ka district ban perkhat pat ke ka vision nang ni sasan posnem leni shis pasnem ka commission kan long leno ai ladak ngimdan ya ka vision ka bashay ka bakumno bangi ngin kintiu ikiniki have kibarit kibalat si kamtam hiki lower primary ngin keren ya kanu ka kam ke jinglong jingman jong ka perthai ke nampak suthu ke nampak kuat bor henry dei kum hakini ki shlam jing ai jing hikai ka bangin saindur yaki shanu banla ban penpoi tke ka baka vision jong ka institution hangni ka don singin kenmau ba ngin penlong yaki kum ki asset hadin habut banlong ka jing mentoy ya ka state ke jongi lebat ikari India hibar kawai sultanat gajing keren jong I chairperson jong gajing seng kentai jong ka district itu membesan lapan kenmau hangi ya kiriu krau
Banak ke ai ka baki ki long mansha bat hangnu ki poi bat hangnu ki don data ka jing trash dong. But ngasuban kentu hakan ka por kamtam iki students ba artli ke ba ni hab ban ker ki jing snew la ni jing kerni hakan ka chuk menta but kande ka challenge ka ba kraw ba ki long yin long sam ki jing di buat ki bas snew but kumjuru ka jing bernia ha ki social media hakan ka chuk ka menta ni i ka jing long jing man jongka jaipriyo khasi bro kawai dababuram ngapan ma mangkran ya kata ngai i ba has jela juni ke state ke bangi bun ki kristan henry nin pek pat gi kam ki babun lesikla nang herdor but pai ka akor ka buram kiwi nomor takdaw ngaso ban ong ba khamtam hadin ka post covid ka bangi i bha ya ka jingkala lingba ka social media namar ki babun ki school hatu ka por baro nama ka don ka lockdown baro kari India ki hap ban khangi ki school baro kari perthai but hatu ka por ki sedang banya ke online classes ondala sedang ke online classes kemi ki kepal ki hap de stom ban penbiang yiki smartphone yiki khun but mentala wan biang ke regular classes kila don ki smartphone but kani ka jingat nanti jom kani ka juk start teknologi bentar kabala palat liam ya ka jing syampang juni wat habala wan rung sa kini ki artificial intelligence ha kani ka juk ka bentar kani di ka wei na ka challenge ka ba kraw bha yangi kum ga jai pelriu kum ga jalam khlia but khamtam ru haki education institution te ngapet ba ngakentu ki khna khamtam ki keme pa ki no hikai menele atpala ban penkiar yaki nakaban bernia than haki niki atli ki aka ba khamtam ban kiar nakani ki jingdi basniu bat ban penkiar naki social media hakani ka juk ka pementa andala dei ka por kala sutu ka jabin kala scam kala climb bala ki pedon kamru kan ka social media ka namla syu ban tek lakam iki nanem penlong raw iki ngawan ra ru hangi ka jing ai khublei ka bakerpang na i chief minister sarkar jela juni i sarkar rat ke sama menen hadin ka meeting hadalhi ngayo panikran ber ibun kikap ngalai thu bangan wan hakani ka program but kadon ka shiti ka bangla pha teng habedi kani ka school na kalyang juni la pha ra ikani ka jing ai khublei kerpang khamtam ikani ka centenary celebration khamtam ikani project bakani ka school ka don ka district jayau ka don but na kalyang ka juni ka khubor ka bai kwa ban penpau ni ka por ka long bai kwa ban pentip ba in ai jingirap kerpang na ka chief minister special development fund but ya kata nsayo ban ai si hadin shitayo leni hapo artayo yiki work order but na sapentip ye i chairman jongka education committee jongka Jayau district jong besan GF Mairom nata itu besan khasno bai pastor sapentip ba na even one shim ni ka work order but ya kani sa issue ka work order nang thina po maupa si na develop te ya ka amount finsa yo jingte pendala issue ya ka work order but na kalian juni kum ga district council ni dan kat tu kat ni ka fund kendia te ni kwa hiban no senyang ya ke school ni sutu ka jinglut ka babun le singinam kot le sikat kata ka jing penlut ke jumpi nrekum ka dak ka jing don bentalang kum local MDC CM jong KHDC kum ka council ngin mangkerpang ya ke school shipolak ha ke ni ka senang ka pementa